Kakor Kharbani na po Pathau Paryong East and West Castles District kalalet ban ujor biang sakwe ke ijahar hathanat nongston ban kentu yaki pulit bagi day ban twet bat kemno mardor se yaki weipat ki brio ki balai don ketilang ban penyap dusman yo makbon bonisan Kharbani arpu pras nam karta menaka mit sennya jong kalai tarik ulber arja arpusau hat taxi stand kenro kabadan hapo kasnong upper new nongston Ubak syakit bok Kharbani ulayathu bahadian bakila yo iki kattu katne ki sakhi naga jingdon ki bayo I yakani ka jingja la ong ba omdai tang wei balale ikani ka kam bat ong bakila yo ru yaki call record ki ba pen shisha baki don sa kattu katne ngot ki brio ki be don kitilang halor kite ka jingja ki seng ba per na ka than ki la mi shakman ban pen ram jor ki kate ka jingja bat dawa na ki bor joka an ban kemlut bat pen ngat ru yaki haki kendon an ki bating minta kasni iwana kani ka Station man biang sakwe ka FIR lor ka ciksa niap dusman jong unman jongi hakamil haka step lai tarik ka extensionnya te hakane ka poring la wan bon bu hakane ka FIR hakane lemat kalong bahdin manglayo ya katu kane ki sakhi ki baki dan ki bayo I hakane ka jingja ba umdai utang marwei bole hakane kam bat kumjuru ni layo ya ki phone record ki call record na kikat tu kat ni ban pensisha baki don sekikat tu kat ni ngut kibreu ki balik ya kan kam hadian mengilayo ban nekran bat kipulet ru kila suba ba omdei tang weilane arngut dre kidon saw la ban palat ya kataru te na kaliang juku pulet ru ki la ya wer yang na kaliang kor bangini tresitom ban yo ban kamlut ikini kibreu bada ka juku poru ya wer ya kinong song jong ko nong stan hi bro ko wei ba kinu ki bai I ba kinu le si ki ba la ban I ya kani ka jingja kin mi sakmat ban ya sno ketilang ban ni ban rat ding khong ya kani ki kam ki basneo mar kumbang la I ha nong stan dang hakini ki kindiat banai kinat teo ki ba nilai I ki ka jing penyap bre kumnete nim kwa shu banang ne sakmat kinang wan banja kumne o ni smutho ba ukur ujat jongi ladu la ka jong ka jing emrei banang ni sakmat pangim pa shu ki pat ki nongsong jong ka nongston kinang yo pangat akum kani ka apat ane akum kani ka jing smosi ka banani sakmat ti kum tangi kerpat ya ki nongsong jong ka nongston I kinu ki balak ban sakhi kinmi sakmat kumang la ong menta ban ladan ka tu kani ki sakhi ki ba lala ban pensisha ba omdai tangkini ki tang uni uwe ba don kti ban penyap ni te hendrei kumki ong kulit kinang don susu ki bala banyu I kene te kita ki ba ki kulit ki suba haswa ba ki kulit kin khat le se ki so ba ki ne wan lang sakmat ban yatho ban don kti lang ban ni ban rat khong ya kane kam namar kum ban pun kan ma ba kane ka jing sa peniap jong ukur ujat jongi kamdei ka ba ki dathmu yo ule se la ban ong kat kum ka jing yo sngo ya ka phone call na ki ba hayeng namar ba upan jing arap sayeng ban ong wan arap yengi ba kini ki breu saungot kiwan man kadong lenti yang habang ki lakali na uha kata ka por ki itho ni emite ki breu ong mitho rei ni kliang ki bahiyeng ki layo sngo ya kata katba kadang don ka call ki layo sngo ba ki berngam ki ong medai ni em khon jong ba jas tu bahiyeng jing umdei khon jong ba jas kumbangit kita bi ba boni umdei khon jong ba jas te na kaliang jong ki kala berngam kumta ba hadin tang tu ka ni minute abaki bahiyeng jong ki wan yo I penban bo ni unman para jongi ulah khal kitab Ahmadan kon ba I ni ju shat jing ba man la kasngi hatu ngi la ju perkhat ba kabam kabangi bam ka tain em ya kamet jungi mai ki ju ba mi kini ki ju ki jing ba man la kasngi bale kene ka jing kali minta ka to ka dukan ration ba penyai uba raju uya tho yanga Ray man kapor yem ju yo ai ka jing bam ki batai kamet ki balong ka daw jong ka jing pang anemia pat ka jing brie jong ki kma ba kumnu ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban melin ban bam ya ki jing bam ki ba pha hakru kam bam jong pi bunsen ki long kmi bat ki khulong khana yo ya kini ki jing pang namar kim yo ya ka jing bam ban tei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhaw ata mlu kadut bat ka umpnyang bam Baro kindon ke jingbam ka bantay kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A, bat vitamin D. Yakini baro kila banyo na ki jingbam badi ha ki dukan ration. Kata kamut ngidan yu kau 45 pabyang babat ngi
uni ukhau tu bai biang ba. Pitharai baro kin bang ban ba mi uni. Kun, ka fortification jong khao, kan num khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khao. Mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher. Om dai kun. Om dan jing pher la da dei ha ka rukom bu ne rukom shet. Kum ba fi ju shet yu khao ba fi thien. Kum ju ru la shet ya uni u khao. Okum ta. Te kun, ka jing bam ba ai ka kwat ka khya, bat ka ba ai bor ya ka met ka phat bat ka bor per khat jungi. Hato dang dan ki jing bam ba kham ba ban ya uni. Hoit mai fikran ya ka ba dei sisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya